Hadirin kajing Shasho jong Assistant Professor jong ka Nehu u Dr. Alok Singh ki board penya jong ka North Eastern Hill University Nehu ha ka singi tho dia kila penlong ya kajing tokit bantip ya kajing shisha halor ka ne kajing ja habaya kren halor ka ne u PRO jong ka Nehu u Professor Davidson Penggrup ulo ong baki klampat bu e ka por ka batikna ban penlong ya ka committee ban pha e ki report UPRO jong ka Nehu la pendam jor ya kane ka jingja ula ong ba ya kane ka mat kila dap yo jing tip na do menen ka sngi baki don ki katto ka ningot ki bril ki blak ta khti yo ni nong hikai jong ka skul ba Nehu kala poi ka jing tip sa ki administration baga dan ka jingja ka ba iwe I nong hikai I sha assault physically te katkum ka jing ong jong tao nong hikai ong ba de ki khna rengim tip satya ba de manu te hakane ka pot ki tu khna u professor u nong hikai jong ka Hindi department ula file ya ka FIR shaka mokro outpost but ki pulit ki dang ya wat ya ka daw balay ka ja kum ka jinja ka campus jong ka university mangi na kalyang ka Nehu but ka administration nim kwa ba kum kini ki jinja kanja campus jong ka university ka jaka ule puti te ni kwa ba kinong hikai but kumjo ki khna kindan ha ka safety ka security but ni kermen ba kum kini ki jingja kinong jashu ha kani university ha apo campus of the university but ka university ru menta kadang form ya ka committee ban pek ban wat ka daw ka baja kum ta ka jingja nginda form ya ka committee kan sa wat ya ka daw but menta ngimla ban kamen manu ba bakla ne ka jingja manu ba khamle ngimla ban ong tikna ya ka ya ki nong le mo kat kumba ong ta inong hikai manta agani ka po isu kwa ban ong ki pai ba ka Nehu ka de ka jaka ban kule but ka university ka condemn ya kum kita ki jingle ne jinge sho ka hakaba ka physical altercation ka kadan ha ka university ngim kwa ba kandan kum gini ki jingja tingi kermen maka pulit kan yo ya ka solution ya kan yo man wat ya ka daw ka jingja physical altercation happen kini ki kan fi on inform ya ka committee de kadela no ka committee kan sa form da ka da vice chancellor in charge in sa form ya ka committee but in sa bu ya ki members ato ki ka committee pada kin sa dan kinong hikai ki members na ki association ko kan sa wat ya ka daw balay ba ka ja ka ja ya so ba ini no hikai kena ba presiden yang ka Nehu su don kti ban chwa ngimla ban ong tikna manu badan kti manu bamdan kti te ngila ban ong tang ya katahi ba ngimdan ha kata ka por ha kata ka jaka te tang itu ki witness ki badan hang tu kila ban ong ngimdan ni shu yo snow na ini I nong hikai ba dan ki khna ki ba jrong kti ya te kani ki yawan ha ki pulit kadi ka kam pulit ban wat ha bat ka inquiry committee ka ban sa form ka university administration ka university ka assure ya ki nong hikai bat ki khna kumjo ba security jong ki khna kade ka ba komsan bat ni termen ru ba kum kini jingja kanong jashu ha ka university nidan ki security hindre ebum kini jingja ngimtip am kan jashu no ngimtip man ki jaka man ki kamra ngimla ban khai ki security kat kum ka jing ong jong ni unong hikai u ong ha ka shti jong uru ba ka jingja ka ja ha ka office jong u the office jong u te ngimla ban I security personally tangi ngetahi ngila ban ong ba ni kwa hi ba kinong hikai ba ki na kinyo ka security ba ngidan security staff ki hi persyak bandungja kita kijingja sometimes kajahi tingin lali